Kebetulan ya ilum lang iba ay alam ni ka Jesus ni ka po ba ka jamit ka bamenta but kumjuro nga ay kublay nam ta jong pi baro ki para ngit ki ba haywan siya ka Bible study o wangi pet ya ki jingdon jong ki device ha ka Bible study ki lahir siya de Henry I know pa you blay ba wala na kaladan ka jinghiar hamni Henry scam pat ba mapi pila nang yai pin I kata kasi hem na kabantaban yai sha score ka katiri jong blay bat nga kermen ru ba nang ni skhamat se kinang ki shu kini ki ba thrang ki ba kwa shu I ka tip ka katiri jong blay ka bakin I ka pelat ka por ki ya ka ban sha score bat ya ka ban skap ka katiri jong blay tes singa ka blay pi baro ka teng ba thang tam jong tura jing Jesus Christ lalu i pramu ki ba naka kunun balang ka bang idan na ikwe pat ki kun balang kumjo ki bedan lang ni ka por mangit ska mo play un kur kula yang ni ka por da ka ni ka jingkai ka bang ni kta menta halor jong ka jingkai ba teng biang halor jong ka jing tho jong pol sha ki Philipi Paul letters to the Philippines uh, ka Steve Paul sha ki Philipi kemudian ma biang sisien Tingin ya pengen ma biang habide bat ki bentai ki bengi ladap ye ke bengin kata syakmat kata kalong syapang kasnong Philipi nya da kata syapang jeng ni kasnong kalong ko bokum no kadan hai bat kadai ka wei na kiri Europe ka bangla ban ong ka baya snow ningkong tam ya ka gospel jeng ka jingpen ka jong Jesus Christ nang tang la kran lu syapang jeng ka jing sedang jeng ka balang ha ka introduction ne ka lamprang jeng ni ka kelas bat ha ka kam ki apostle nang ka bakhan rio pini iba ka thu bat ka batai syapang jeng ka ne nang ta ka jinglong kerpang jong ka city ilam kta ka ne nang ta kta syapang nong tho ya ka city ubulong hi apostol Paul namar ba ka kerteng kami ningkong tam bat kadai ru kastai ru kom tho ti por mensua nang ta ka Paul ne ka snem ka bala tho la kam nu ka la ben David ha ka por bu Paul udang sya sat bendi ha ka hari po Rom abar utho ye ne ka city namar ba ye ka ne ka city jung Paul si ki Philippi la sya kan pup lang ha kita gi bengi ong ki present epistle ne ki city bu Paul atho na ying bendi nang ta ka phang pedang jong ne city ka kran phang jong ka jingkemen lene ni ong ti paring ka joy ka tari ka phang pedang den man ka da ka daw le play ka city jong Paul cha ki Philippi pini ba ka ne ka city ka kado bat ka kren bat ka khot ya kita ki ba pule ka ba ken dan ya kita ka jingkemen ken kumba ka ni ka prothai ka henry ka ba uchis ka su nang ta ila kran ni spang ka jingtmu jang ka city bale bu Paul tho ni ka jingtmu jang city dan sibon ba ka jing mi ka jingtmu ka ba tho ni city henry ka wei ka ba tho ka long ban ai min se mi ki namar ba kilas ngau khuslai ya u Paul min ba kila tip yu bu dan haying bendi nang ta kar kom tho city min handai ngoi pi ba kar kom tho city ki por min show ki tho ningkong da ka baki pin pala la ka kerteng ka daw si into Paul nang ta baru Timothy dapat kisawan ra itu jingkran ai kublai bat kum taru terter hagi ni kisi ka menta ka kerteng ka jong ni kami ka kerteng jong nong tho la si de long manga pi baru kami abas dang re kami ha ka khadu kai perbak la bak kum tho si ti min dai bat hagi ni ki sngi jingi ba menta nang ta ngadap ya kabang ini kata ya ka lenong ka ningkong ka khat ka ningkong ho adu ka khat wei adu ka khat ar misim tiung na poi ka khat ar rengin nang ye teng hi menta kendiat spang ka khat ar re khat ka ba hadu ka khat wei ngi kata spang ka jingken ai ku blai ka jung pol ka bangin sheng ka khat ningkong ba ar nang ta ka jing ai ngo bat ka jing sa ka ba pol kren na du ka khat ka bala du ka khat ka ba khat wei yes ai ngo am ta ki para bangai apa ka balang Philippi but ya sa ru na kam ta joki khmat jong blai bikin long ki bakom no ka khat ka ba khat
hadu ka khat ka ba khat sao pat ka kren chapang ka jingmi na ka jing sha set bindi ka jong apostol Paul gini ki lightly khat Paul kan chapang jong ka ne to khnang ye ka bangin ya tip ka ibu Paul kan tu nya phai shi ka jing pri lang biang sa shi sen wei lai te nga kawa ba phimtep ko para banget ba kita ki bala jahanga ki jaya ka ban kampen roy ka gospel kat ban pelong kini ki kinjri janga ki ba pau hakmat ukres habaro ka we ka dor baro patcha bat haki we pat baro but ba kambo na ki para mo nya utura ha ka ba ki da shane scam da kini ki kinjri janga ke la kam shlor shikade e ban lap e ka kten u blake da Shepking, Clem da Shepking. Man ship yo ngila kta ye kate ga jimbata habre shapang jagre ka khat ka ba khat ar nga ong pi ba ki param janga balang po Philipi haba kila yes ngobo Paul ula sha set bendi harom klas ngo ki kuslai shapang janga ba kam yat le shapang jong ka ka jingdon kam jong ka do ju but kila la bele hello jong ka jingdon kam de ka ba ki pha yo brio para mangai ubalong Epaphroditus na kabunta banlet ban ra ya kajingarap ban ayo apostol Paul Henry tang kata kajingkuslai dan sakawai pa kajingkuslai ka lang ba ka ay karay kaba ka darbar jong upasyakat ay halo jong kanika kiss kaba u apostol Paul umat we kendo ha kata kajing im kajong te kini ki artli ki bapen kuslai le se ya kam perkat kam mut jongkin parame po Philippine re Paul ukwa ya banong wat kuslai parame nomor kan ni ka jing syate ken jiri ga janga ka ja ka jing im ga janga kadang ban kam roi sisu ya gospel kata re ga Paul kutu nomor kila kuslai tip kanang roy mo ko gospel ling ba jong uni u kupa u ba kanjam sim jong yu belong apostol Paul no wala sa kemno ro what ki kuslai ban hapa deng ki jing sha te kenjiri ki jang aru ka gospel kanang yai roy kata ri ki bangla kata men sim te yo but ha ka khat ko bakhat lai ha ba ka khat ko bakhat sao ngin i bo Paul hanya ki atli ki khat ukran sapang kita ki atli ki jaka ba ka gospel ka roy kabaning kong kumno ka gospel karoy shabar jong ka kunhon ki Kristan nane siya ka society nane siya ka bali ka non-Christian community kumno ka roy shabar jong ka kunhon Kristan ukran ba ka bakhat lai ningkong u yatho siya pang kumno ka roy siya ka kunhon sipay jong kaisal na darbar upat siya nang ta siya kiway pat ki para brew nga sa ajing batay bahalor kumno ka roy siya kini nang ta kabaar pat ka ukran nga ka bakhat sa ukran halor siya pang ka jingroy jong ka gospel hapo jong ka kunhon jong ki Kristan o nga sa batay ba kamut kumno ang hapo kunhon apo jong kunhon jong ki Kristan na sa ay ka jing batay ang dekat bay nang ya sakwat minta ka janmit in pendep la kumno ni ki atli ki dikot hagan ka por ka minta tingin ya no ba siya ka jing batay ya gini ki dikot ni gong shua banyalap ya ka gospel kin mau ka deke ka bo Paul udah tray sitom ado kata-kata naman nga ong yepi ba Paul udah ni ka way ka goal ha ka jingim ka siu berkata ka goal ka lang ban pinsa priang ya ka gospel jong ka jingpen kabada ka jingit au Jesus Christ bat kabada ka jing tray ka jong Jesus Christ na ka benta jong ta ubanget Paul dan yang kata katong haga jing ibu bat utoberu ia ka ban boy ya kan pendek ini katong shaman ku kijaka ke ba ulet bat na baro ki apostol ngalaong ipi min haka kelas ke lalano nem Sintayong ba Paul ulalong ta ubriu ba tresitom na baro ki apostol ni ya kan pisa pray gospel ngakarpat le se mano subhapin yarap an puli nga na ningkong koril nang go bakatsan kadakhat ka ba shipol pila ban unmute yo mic jong pi nang to pila ban yarap an pule ne ningkong koril nang ba khatsan khat ka ba shipo ka ba yeto po hi dala de ukran sha shpang jong kata ka jiktre shitom 3 minit chumo ni ne ba la yo subha kin yarap an pule Rei da ka jing ai ai u blai
ngalong kani kebang ngalong. Bat kata kajing ai e jong u kabala ai nga kam shim lalong leno e ken. Henry ngala 3 minute kam tam sikat day ban ya ki baro. Di penban mga Henry kata kajing ai e ublay ken kabaladon lembat nga. Kublai sibuhan ya gitu ki ya kata kajik pulih ke jong pihang ni upol wang ngala 3 minute kam sikadai ban ye ki weipat Henry ngapoy ko bangal la ye kaban troy si tom 3 minute ban ye ki weipat umdai kat bakum ka bor jenga hari kat bakum ka jingai ka jong uplay upol ai ka borom ber ka jingro sho ublay ublay ka jingai ni ta bola troy si tom men pesa praying gospel bar ka ko pesa praying ma jong u ka gospel what aying bendiru kalau ke ke bang ngiru idan kami ke bangin sim ya kaduksa ka jingim tingin ya ken menta kadukur kom ka gospel ka poi shabar chua jong ka tagin ya pasha ini kintin hani ka kat ban pelong ikini kinjri jenga ki ba pau ha ukres kamun ayo bu ong te dan artli ki jingmut kamun kong upol uklalong ukoi di jong ka himarum ka dei na ka daw ba upil sa preng gospel jong uchi Christ kumbang ong la dapi puli ke kam ki apostle kung nang gaba arpu ter hadu ke nang gaba arpu pra pini isai ya ka dor ka dar jong ka jing syakam jong apostle Paul han sya apostle Paul odai ka ul night no na kata ka jingile ini ka kis wadi berjob andre na ka daw jong ka jingkwa sebai ka jong Felix hadu ba ula ipo hadu asnam hayeng bendi bat kumta ukisudu sharom pat kat banang ndala ka por jong ka jinglong governor jong u Festus upol uklalong koy di jong himarom de tanah ni kadaw bo pisa preng gospel jong Jesus tiga ni kitin bong ba ngaplap kat ban pelong ini kinjiri jong ki ba pau kris ka thau ka mut ya ni ka way bat ka ba ar pat kala ban thau ka ni upol hang ni iru ila de ba dei koy di jong himarom dei uta unong sa bendi jong himarom ne ni ong tipa dei prisoner jong ka himarom re udei ta prisoner jong kres re udei ta koy di jong Jesus Christ kini kintin kilong kikintin di bapik benriu ya kita ki bapuli ya kan ke city ki bolong ki parab e pok balang Philipi ban yi iri kintin ba pol wong nga poi nga sya ya ka bangan sya kom ini ki kenjri ka daw namar bangelap ka gospel hari compare nga namar nga day ken uta ken ukoy di jong uchi Christ Paul po Rome nong kaban rio kersya ngalong umrau jong ukres Jesu umrau jong kahok kini ki kitien ki yang kini ki artli ki berkat jong apostol Paul bat ki bapule ki bolong ki first audience ni ki bapule ningkong tame ki bolong ki prawe po ki bolong Philipi ki smoto ya kum kane ki berkat habo punan kami ki kitien tamtang ina paken sa ka jingroy jong gospel sabar ningkong kakta suai ki sipai jong ka himarom nga sabatay pa o da pipulihan ni pinimi iba ka to sipai ni ka dorbar upatsa nga sabatay kat banginang yat sa prang tinya pa siya ki jing batay kitien okay ki artli ki saki ki artli ki saki ki bapelong yu apostol Paul ku muta ukoi di jong kres ne ban pelong yu ta ban Paul sak pelong kan uta nong sak sat bendi kan ha rom na kadaw ki spray gospel kabin kong ka darbar patsha ki artli ki saki ba Paul sak sat bendi ha rom ka darbar patsha bat ba pat ki wai pat ki para bre kung dekat ka ba kalai kini ki saki ba Paul sak sat bendi upol dei ba usukuran taunang taustat akasiti jemu rai ka jasisha ka long shisha namar ka dorwar patsha ka scam ban saki ya kata ka jing sat bendi jeng Paul bat kita ki wepat ki be sngo ba Paul usasat bendi ka scam nang tagi na pagen sa jing batai tin kaban kong kinjri janga ong Paul kaman iyo bo ukran ini kintin ki kinjri janga kin mau kini kinjri kiba jute aki santi jong ukoi di kadai ka rukom haki por misho balala cha baki yo kem yene no kham tam le ya u
no uno ubreu ubam patchim lala e kaban ten bishar ulne patchim lala e ba kadar ba kan ai ka rai sapang jo u kijile kamno ta ubri kijute ya ki kenjri na ka sankti jong ta u koidi katare ka dastur katare ka rukom le agi ki por ki ba min sho lo kumbate hat kari ya ki ni kisim ta ba ki kemya no no ubrek jute e ki hat kari ki kti jengki andrai u kenjri u ba upol shate omlong ku hat kari ya ki ni kisngi ki ba minta tingni ya aga jing tu balai ba te u pol ki kinjri ha ki santi jing abong santi kemot de ha kane ka santi jong kane ka kti jingi kata kalong ba upol on yo ban pet no lene upol on yo ya kalat ya ka bo on pet na ka kti jong ki sipai de na ka daw la te ye te kinjri ki santi ki jong u nang ta upol long ba uhak ban sa kum ukoi di ringkat lembat usipai ba aphira hoi dan ni pulia na kami apostol nang ba arfu pra ka dekat ke bakat dia balai po lese dan subha mana mana dan plit sya kane ke kami apostol nang ba arfu pra dekat bakat dia dekat balai po ha kane ke kami ke apostol ngini I ba upol ulayo e kalat ya ka ba unwai ya ka ying ya ka ba un Song hata ka yingkum ukoi di henrei ringkat lembat usipai pat udai bandan bat upol ulumla ek bon song tang marwe kata ka yeng ka ba uwai ku ukoi di henrei usipai udai bandan ringkat lem bolong usipai ba apara yo apostol pol supaya rak berpuling agar kat ke bakat rew kat ke balai pau jang ki kam ki apostol Temen bang la poi harum uta orang ba shispa ula IT ya kita ginang sa bendi ha uling skor kin huan sipai henre la sha yo pol ban shang kerpang marwei lambat usipai uba ab yo bat bai tu la sha yo pol ban song kerpang marwe ba usipai uba ab yu hai usong to kat ke balai pau to pule ute ula shang arsnem kenti ha ka yeng ba ula wai hi bat upriang baro ki bawan hapo ha u Hakaying ba ula wahi wala pediang nya baro ki buan hapo hau wala pediang sobha yu kumut upol usakum ukoi di kata ka yeng ba uwai lese ki paramnge na kabalang Philipi ki Krisyan ban da ki no sunyang da kapisai ka ban ayo upol kanang yi ka ba unsio yi ka ba wai yung tu ka yeng but usaa kata ka yeng wai ringkat lembat usipai ba aparai kata de ke destur le kata de ke bajayu pol bo ong ini tin ki kinjri changa te kadar kom up hera kalong ha ka kom ngong baju te lang i kinjri balate yo pol ha usipai le se kane kadur ka bang laju pun iteng kan nyerap sikade ngabeng soto hangne ini ki santi jong pol ate hangne kini kinjri ate komne bat yaw ni kunjri ubalate iksanti jung pol ong bale komno la jute lan haka santi ke jong uni usipai kenang ba u apostol pol onum la ie ka bo on pat kat sabo man lele on reno na usipai te ki jute lang bat apostol pol ba ba ukran ini ki kinjri junga ukran yu kunjri ken yu bat chate hagi kti jung rengkat lembat ni usipai ba apara yu ngasa batai ba sepang usipai ba apara yu pol like scam ma pila yo e ga jingmut aba pi yo un puli ni kinjri janga yo kem ni kinjri ki bate ki kiti jung pol kat lembat u sipai kan ni ga dur ka basisha jong kumte yo koi di ringkat bat usipai haga po jagi marom nangta kakentien darbar upatsha marbo pol ong komno to ka dekat ke bakat lai jong ka city jung uji Philipi haga ba ong ye jadi kentien kat ban pelong ikini kijiri jong agi bapa ha ukres ha baro kowe ke darbar upatsha ha baro kowe ke darbar jong u patsha tingni ya sikasing batai ya kan ke kente dorbar upatsha la shem la pen kala na ketin greek praetorion kabala ban mut
ka yeng balatay kerpang ninyo ti parang ka special building. Ka special building lari ka yeng ka balatay kerpang kalak ban mot ya kini kilay tuli ka beringkong kalak ban tau ya ka jakasyong jong urang ba sipai ni ka headquarter jong commander kalak ban tau ya kata kamot upol u tho ya kini ki kintin daga penenkam udarbar uparsya kalak ban mut ya kane lane kalak ban mut ya ka yeng paki dulan jong sen ni yang ti parang ka emperor palace lane kalak ban mut ru ya ka konhon nong up jong usen ya mangitip kumak ti parang ka imperial guard ya ka balatip ru ha ka tin jong ki nong roman ka praetorian guard ki praetorian guard kini di tiki lai tuli ki jing batai halo jong katai ka kentin darbar u pacha handrai ki scholar bible haba kiti jeliu bha kanuna kini kilai ka banya hap bat kar kumperkhat ru komot bat ka jingja ka situation ka bopo u ye kendo but na babon hi ki scholar la ka nuk dai pusan person ki agree lane ki menjur ba kan jahap sikade e bat ki praetorian guard kan jahap sikade to kendia abini sipang ini ki praetorian guard kan ele ka dor jong kini ki praetorian guard to kini ya sikijing bata sipang kini ki praetorian guard kini ki praetorian guard law mo ki day ki nong ya da wa shimet ani law ong ti parang ki bodyguard jong em ki ba kensai tam na baro ki sipai baru Paul wong ba yangal ate kenjeri but uni usipai ubolong bodyguard dong em u ba kensai tam kalawan mut komta nangta ki praetorian guard ki dan ko ba khatla hajar hadu khatsau hajar mut ai ka kun hon bodyguard jong u em jong ka himarom ne u kaisar ida hadu kat ningot tangini asusyo Dapat wonder na kayeng wai ka bangilay puli mentakam ka apostol ng mga frada kat balay po ka Paul usa arom ka jingmat jong ka kentin darbar upat siya kan kamya hap siya ka kunhon ng apira jong sim na ni bodyguard jong sim banya ka jakasa jong urang ba sipay lane banya kata ka yeng pakidulan jong sim ning ora na ka dor jong ka yeng wai na marbal ni ong ka yeng wai kumno ula ye ka ba on yalam unsong ha ka yeng wai ka lese kumno ula men wai ya ka yeng jong urang ba sipay lane ya ka yeng sim onumla ek bon wai apostol Paul kata terima katakan ya hap shikade ong ki rustat bible ba u sipai ne ka darbar upat cha ka thau ne ka mut ya ka gunhon sipai ya ka bunglatip ki praetorian guard tin ya shisho nang ta kani pa kani ko pa kadur ka bakta ka ba ya thoi sipang jong ki praetorian guard ki dan ya ka kudras jong ki o ka kudras jong ki ka dan ka bakum ka kerdan u general upang na gawe ka kudras nang ta ki ba kama po jong u ki pang na gawe ka kudras bat kum ta ter hado kitu ki basulong kum ki let's say sulong soldier ni ang sulong sipai pat ki bamdan ka kerdan kitu dan la ka jong ka dress code ka jong ki pair bak la bak ka kompong rem pong be jong ki kanang ye ko ne thu e ka kerdan ka bikidan to kinjat abing grudge pang ka duty jong ki praetorian guard aba ki pet yang nu ukoi di al lening lam ong ka kamram jong ki praetorian guard haba ki aphira yu koi di kumnu ki aphira kemudian kong kidan da ka jingklapor ningi ong te parang gidan da ka chef duty kemudian gidan ka duty kat bakum ka kenta ka balabo kalong henry kenta away usipai uday kaman up ya ukoidi kumu apostol Paul henry kenta kemud man kut ka kenta ka ka jingkla jong ka jing syate jong usipai chate jong kenjiri jong apostol Paul ha usipai kata kemud lakamum no upol unji kendo but saungot sisni kiba aphira ya u saungot kisipai unji kendo akisisni namar sounds untuk henry kan mi arpusau dan namar kata what
upol usate man kasni lakno bat saungot kisipai te nyem tep la kalong kinik sipai sate bat upol barok si tayo lene barok si benai lene deki benai lene lam de kasnem lene arsnem ka jing chasat bendi upol po rom po ying haka ying wai kemudian arsnem kin hapan dan be upol nyem tep lese jan baro ki pra itu rian gat kemong oi pikir khat la hajar khat saw hajar nyem tep lese na preng kita khat la hajar khat saw hajar khat ngot tiba ladan ya kata kaci kendo od absol pol da ka ba sha te ya ka ti jongki how kanjri bala te ya absol pol nyem tep kat ngot shibet ngan sa ai bhai ke jing ringdor halor jeng kane to ina paswa nakakam ke apostol nang ba ar pra de khat balai phau kai thu ba ki aphira yu pol malakasni lak no hado arsnam kadao nglaw dong ba upol walai kendo shibon ba kine ki bodyguard jong us em ha kata kapor jong dik sa bendi but abu kendo yaki we sami gospel kom jo takadao karai ke gospel ang upol karai ko ki para wa jong balang Philipi because lai ba jong ai yo ba ka gospel kam sa priang so em ka sa priang nomor ka sa priang ling ba jong no ling ba jong kini ki pra itu ren gar ke sa te sa khum ku tau kenjiri jong jong ba kenjiri ha ka ti jong ki ini asyo Tanya pasha ka jing dor ya ka jing jayo apostol Paul se nyenyaring dor mangi hagare ka por habide bat ka de ka jing shate jong Paul kat lembat uta bat kita kisipai to ka jikling tong hato kisipai ki perkhat kom no ha ka mening kong mening kong yo Paul let's say me haba kila yes no shapang balawan walawan lam yo koidi ubakerteng u Paul balesi kim tip hai ka dang ya ka sedang ber kawai le kim tip ya ka daw balai bo pol ula saset bendi ka menikong lesi kidang perkat bo diu briu ba snil lesi kidang perkat bo niu briu ale ki kam snil ka ta den ka daw sakum kenjeri lang kat lem bat ni ki balong ken kita ki sipai ki balong ki bodyguard ken ki bakar pang jong sem lesi kidang perkat bo ni pol diu briu ba snil ba re ka bakado anda ba kilai kindo kilai sham yo absolute pol kam shim long kom ta lesi ka jikli ka ba hatu ka ai ka kin kli yo pol ha ka sin ka ba ningkong jong ka jik aphira jong kita ki sipai yo oi pi samut ha ka sisni pol ni kendo man ko sipai es ka bo dan met ya ka jing kren ai baru pol na marhakan riu kun ta uhap man syong baru pol kai trai kata ka jingkeli ka bakini keli yo absolut pol ka baning kong tam me kai me pol man me ketang wai mi long se me ketang pol la se pol juba mile kam sni yo le ba me poi shi kane ka shadu shuni pot jong ka jisha kem ba jing ya set bendi pol wa ma kam le sni we nga poi ka bangan sha khum ka jiri kom ni dai tan ka da bang elap yu kres le se kan long ka jingkendit yaki namar ba kum kata kam dei balong ken ka daw ka ban kem ubril kum kata ka kes hari namar bo pol la apil sa u kaiser te kim la le ang skam ba kini ki sipai kim sim kren tang man sim tang kim sim ya kren bat wap pol tang man sim tang man tip ya ka baja ka ji ju han ang skam ba man kut pakikiran yu apostol Paul apostol upun pai bet sha ka jing e ka jong ublay ka bawa pen il mau Jesus Christ ai ka kentil na se bakin ya sngo man ka sni bo Paul kran se ki sha ki ki sipai la sila de ki juk sipai ki up sita yo ka ai tra ka kentil bo Paul un kran un yai ban si yai ban ha ki score ke jong ki tapi pet na city jong Paul sha ki Philipi pin ibo Paul Ukren baru bor sepang jong ka jingkemen ka bahau Kristi su but ka jingpen im ka bahau Kristi su lene ngin kan Kristi pa ka jinget ki jong blai ngam pip sho katno pausin chu bakini ki sipai ki layas ngo ya kini ki jingkren ki jong ni upriu krau u shakri ki jong blai ken ba blai pen kami baru ra sibon ki jingkla
ha ka jing im jing bon mut ki sia kai ga banja la raja bo pol kus kam jar angit scam ba kini ki sipai ki nam poi se ka ban yu tep ye ga gospel jo ga jing pen im ka bo walang ba uchi squas ngas kata ba kam sibit sipang jo de ti ya shu das pang nang tau pol ong so kum no ga khat ka ba khat aru ong but kan kat ban pelong ikini ki kinjuri jenga ki ba pa ho kres ha baro ka we ga dor baro pat sha but ha ki we pat baro ukres pang ka jingroi juga gospel shabar ki ba long kristan kata kalong saki we pat ki para breu ning kong shwa saki ki para itorian gat ani ki kon sipai jong usem but menta pat saki we pat ki para breu hakam ki apostol nang ba lang ba arhu pragar khat ka ba khat nya ru khat ka ba lai pu we ngini I ba bon ki balawan bane sham ni kan do yo apostol paul ha ka yeng ka ba paul u sawai ku bu koidi ba do paul la priang sngo bhai ki ru ya ka ba kin wan mani kan do yu ba aba kila kin do yu ba u dai kai ki shapang jong jesus da ka ji sngo shlor haringkat ba ka ji sa ate sa khom ni ka kin jiri bat utau sipai ba apirai u hendrai ukran da ki sko shlor shapang jong ukras chisu shakita ki break one minute kin do you cloud de ki jur ne cloud de ki jur kum jo ukran da ka ji sko shlor shaki ka ji shlor ko jong po ban kran ya ka gospel ka jong ka jing pen em kam dai shu ka ba mulu mala hadu akmat jong nong apira brong sipai ba apira u shlor uslan ban kran persya ya ka kubor jong ka jing pen em jong kres kakintin ki way pat ki scholar bible ki batai kini kakintin ki way pat baro kala ban mot ya ki nong shong snong jo gorom lane ki roman citizen lane kala ban mot ya ki ta ki nong shong snong jo gorom ki badai ki jew lane ki la ban dai ki gentil kum jo lane la ban long kita ki ban nak long yeng ki bakrau batri lane ki bapo kum jo bolong kinong snong juga ki marom ne ka ki roman citizen kilam de ki Jew ne ki gentle ne ki balong na kalong yeng bakrau batri ne na kalong yeng ki bapo ru komjo lane kari kutin ki wai pat kala ban thoru ki marau na kalong yeng jong ki siem ki marau na kalong yeng jong ki siem ti kata ka mot bakane ka jiksha kem ka jong apostol Paul ka jiksha sat bendi jong apostol Paul ka plelat jong apostol Paul ban sa priang ye ka gospel ban roy ka gospel sya kita ki sipai ki balong ki bodyguard ki bakerpang jong em barom tang katahan roy sya kita ki roman citizen lene sya kita ki nok nong jong rom bar kumjuru sya kita ki merau ken ki badai na ka long ye jong ki em an batai bha spang jang kane khanang ma pin sung tho hang ne kane ka dor jong ni u breu bakartang u niro ne us em niro but us em niro u de ta us em ka introduction jong ni ka class Philippine la batai ba kham ta ma ba ta spang Timothy us em niro long ba us em ubakawa ya ka bo unchna ya ka wei ka ying em ha ka wei ni ki jaka po rom henry kata ka jaka ka bo kwa kam shim long ka baladap na ka bata ka jikmu ko ju te ule kamno u pha hanu hanu ban ban thang ya kata ka jaka ka bo kwa kenang ya ka ba unyo ya ka ba un korup ya kata ka jaka ban penan kampat na ka bata ka plan jung hande ha ba kita kinong thang la thang ya ka rom ya kata ka jaka la kai ka bajal ong ba kata ka kata ka ding kim sim ala ban tem ya kata ka ding kim sim ala ban pelip ya kata ka ding kala pur ba kala ing ba ka ba khadul ong ba uni ro kenang ya ka ba un pelat im la de u kenok pap ba ki kristan kita ki bawan ra ni ke jinjana mar bi om baka ding na beneng kan wan ya ka bentang do ki kristan ha ka por ki sya iben ha ka imlang ka salang bat ki po hadu pot bos imniro usim ya kata ka rai ka wan pinsitom bat penyap ki baraka por ba thang ya ka rom yim tet la ka long ka bisishane ka long ka bishal ong ba uni us imniro utem mat ka ni ka jingtem bat ukemen ruwai urwai kemen namar balatang ya kerum nang namar blebo kwa ya kata ka jitmu ban pendep
ya ke bau plan ini bahkan urlong but haga por jong ka jiksin sha nus imniro apostol Paul but apostol Petrus kiyap long bon ki stan ru kiyap kumno tapi pe ini ka dor kiyap da ka ba ki syabam kini ki mrak klau belum kubusing kumukla ka dengim ber kini ki mrak klau ong ba ki syap pentan da kita yo mar kembam but kile kumno ki shim gi walam ini kini ki stan men pensyong ha ka ne ka theater ne ka amphitheater mi ong ne ka arena but ki pelat iki sing bagi ki sing lebih korup ki kestan ki besong ni berki kestan ki besong ni la baki klem le ki klem ya kon hiru henry kat ba uni sing le se ai kum kanuksa udang let je kebenta patan ini iwe kini hang ni kidang ya duai kini kidang ya me bagi ni kidang ya ro kidang ajing ro you play baik da pipet hang ni pa pini i ba kini hiru ki kestan ki ba syas din halo jaga ding kna hang ne bat la pelong ya kini ki brio ki besar sedih ni kena kum ka fire nak mentaban pindernya yu pat ba kata de ka kompetitom ya ki kristan ha ka pojus imniro bar tang pojus imniro ya ki im jogi marum na wan kumjo bar u petros uyap ru ha ka pojus shanus im berkat kum kas cigbatai long ba u petros u syasdin kongpong kamlong kumbalong kum Jesus kat kum ka khana pateng la pateng ke tho ni ka kum ka tradition ke tho ka traditional sauce ko ang ba u de u petrosi u bakerpat ba on sa nar pnai u da kompong kam de ka jingle jong ki ne ki nong lese jong ki sipai jong himarom hon de ka jikerpat jong u ang ba ngam de hok ye ka bangan yo ye kum ka jing pinsitom ka ba kum u kenrat chenga de sobha sa kompong nga bat ki le e kata ki sa kompong ya petras ha te ko kom ba ujak ba ko pojus em ni ro uni absolut petras tu khana peteng bat u por kom jo kom ngila kata ha ka abi jing police phang kat ko beningkong jing lanang beningkong nang ta tinya pois to khindiat ong pi ba u Paul ulayalap ye gospel saya kita ki brio baro but kita ki brio ngong pikila bende ki merau jong kita ki badai na kalongying jekis em but kini ki merau ka por jong unius em niro ki namar bikila long kristan kilas dang ye ka bakin ye yeng ye persya ye kata ko hukum go jong uniro ko ong bapidi ben eno ye ka jingit kristan jempi bat pidi ben kentat no ye ka jingit u jesu la pi kentat ngana penyak pi rekini wat umarau jong urul ong ba ula yeng ye persya ye kata ko hukum jong bat la poi ka bat syak penyak tanah kadau jong ka jingit lesi kita ki merau ki ba niro upenyap ki poi ka bakin long kristano kala mendai ling ba jong apostol Paul ni kala mendai ba ling ba jong ki we pat ru kumjo han re ki bon ki long kristan ha kata ka por to ini ya kin mentas sesya ka jingroi jong ka gospel hapo jong ka community jong ki banget kombangi ia ka khat ka ba khat saw ha ka buong ba kham bun naki param nge hau trai ha ba ki da shania scam da ki ne ki kinjri janga kila kham shilor shikade e banyalap ya ka ktin ublay klem da shapting tin ya shika jing batai upol ong ko ki param nge janga balang na Philipi wat kui ki kuslai shapang jigi di kinjri ki balate ya nga no boleh nomor kini ki kinceri ki play kalat ya you know yo Paul banyasami ko gospel wong kat ko lai nang taon nang katahan ray kini kinceri jong Paul ong ki play kalat ruban I mean semi banget benang ya yalap yo gospel nang ta ki play ru kalat banya yok bentana ka jing sitom jong ukras jisu kat ko ba apul ni sekta abai kan ni andai la poi sekani kat ki kinjeri jong apostol Paul ni kadi syak pendi jong apostol Paul ki pli kini ki light li kilat banyak sami gospel but I haven't seen ki pramai but ban ya yok bentana di syak sitom jong Jesus Christ upa umat ku slai ko pramai but
kini kikin jeri kirap ya ban pesa prang gospel segi bompat simla itu ya Jesus Christ nang taom tang katahan ray kawara roy ka jingroy jong ni ka gospel hapo jong ka hapo jong ka longying jong ki banget da ka ba kiyok mensim no ya ka bakin let but pesa prang ya ka gospel syu da ka mensim jong jing tieng hari da ka mensim jong jing silor kikin jeri upol kila pelong i babon ki banget banyalap ya ka gospel takara ko tin kambon ka pelong ki kambon banyalap ya ka gospel kini kila poi ke banyalap da ka jing snow slur syu da ka jing septing apostol Paul to ka jikli kalong balai baro kata ki banget harum ki septing banyalap balai tak ada undala sate kenjuri jong apostol Paul kin sadang kita ka slur man yalap ya ka gospel jong ka jing siki brio baro kan dan jing septing show da ba pet nuksan Paul kila pai wi ga ban yok men sim kila pai ye ga ban yok ka jing snow scam bat da ka jing snow slur kila let ken ye ga ban yalap man balai baro kata kamlong balai minta anda bikla I kenjuri jong apostol Paul dan kada baro balai namar kitieng bal hakiti ki Porsche ba shwa ba ki padi I kinjeri jong apostol Paul ni ko shwa ba ki patip Paul set bendi ne shwa ba ki padi I Paul set bendi mar kitieng yo ba ki kelalong biang gadao jong ke jing sha be ki ju na rom hakam ki apostol nang bukat pra kat ke beningkong kat ke besau ke itu ba usim Claudius long ba ulabeno ya ki ju na Rome tang nakadaw ba kadan kata kajing kaja sa pangjong Ukrestas. When Ukrestas kamot u Jesu uday Messiah na Ukres. Kalita nakadaw yung Jesus Christ. Ki Jew kiyo iya kata ka license na kay marom iya ka bakila iya ka bakin pentelon iya ka kam jong kajing manikat bakum ka riti ka dostur kajongki kaba usim jogai marum ba menshwa u ay kata ka hok haki bar kidang yo ye ka pindan kamsa tak adu kene kipor jong apostol Paul tekay ka baja long ba kiju na mar ba ki isi ya ka jingit kestan bar kim pediang ru ya kata ka jingit kestan wala dan kiju ba pediang rai gini kiju belum kinonglam khamat ki ba khamat du long ba ki kintat ye kata ka jingit ke ba hau Kristus ne ki kintat ba Jesu di Messiah tikile kumno kile ra ye kani ka kies shadu sharom but ki pa ya u ni us emi kumon ai ka rai chapang jong ne ki kerpa us emi kin ai ka rai chapang jong ni Kristus mablai ki ong ba kini ki kestan kimde kita ki belayo eka license naga benta ye ka bakin pesaprang ini ka jingit jengki nama kia per nangi hanrenda ba u Claudius ula u persang ye ka banwa banti jelio chapang ka jingit jengki wang ma pimya per na ki ju pilong tik kum ju hi da kran pinget Abraham ki kestan ki nget nang ta piru pinget ya kita jing tho jang tas memberem kiru kinget ngiring kiru kinget piru pinget wong pisuan man klumar nga ke mino nang ne ki ju baro kha ta daw u akula ber ka preskila ki sapoi ka ban sha mino na rom de ta na ka daw jong ka ka kes sa pangjong Kristus bat kini ki kestan hakaporo pol umpat sakem la omba le se ki kamusier ia ka banyalap yung gospel na Mario ba kikilalong ka daw biyang sasisin jaga jishabe biyang igiju na Rom ne kila kisapte yo ja ba kilong ka daw jaga jingwan ra jing ka ja biyang sasisin ha ka dorbar ne jing tai biyang ha ka dorbar jong patsha jaga Rom ti kisapting le se kim pin sa priang bhai ya ka gospel din ta ka daw hanrei dag mo yo ki jiri jong apostol Paul dag mo yo kata ka jing syate syakum le ka jing syate bendi jong apostol Paul kila yo jing shilor paruang Paul bet ko ki prawe po Philipi ka ki jiri ki ba te la kum nga ka men sim pin ban umde ki pindu men sim kinang I men sim pin ban iki ba boni ka bakin yalap ka gospel baral ka sikata ki syapte ngari menta kila shilor ke pinya
pois ka jing batai bi ni kitin bong ka kitin yalap ka kitin yalap kare bla shim na kitin gurik laliyo bat kane ka kitin laliyo kamut ikai kamut ban keren ban yatho ban ong lene ban penmi kitin kane ka kitin yalap kamut ka jing yalap ka ba perta pertu ho pat ba an le kamut ka tu ka jing keren ka ba malakas ngi ka kitin laliyo kamut ban keren ko pangi keren mengile sia ye ngasap kum bangi thu hang nur hang no nane kum bangi keren ni ong ra nur hanu le kum bangi keren pen mi kitin jangi ha ki pat ki para preo kamut ka tu ga chingalap ni ga jing perta pat ba ka ba pi ni ju ya ni ju I ki no ngalap ki perta ha ki sunti na ki yo ki hat kamut ya kum kata kar kum yalap ka chingalap ka bo pol ukran hang ni ga chingalap kan ka bolong kebanyakan kita parang ke personal evangelism kamde ke mass evangelism kamde ke public evangelism hari ke personal evangelism nani ke jingyalap da ke balik kendo shimat kembali ye ke bangin kendo parlok ke bangi keren lesi ni shong kali nani ni ya ni yang ni keren komta kata hari ke bau pol umut hang ni uang baki lapoi ke bakin lek pin sapriang ya ke gospel jong ke jingpet em haki beri baru kane gamot ba kini ki bangai arom lo maki ya keren ya kana syapang ka kubo jong jingpen em ha ki jing ya kendo jong jing em jong ke lese ki kendo ya ki pre ki jakatrai ki le ki ya tho ki keren ki syapang jong gospel ki lese ha ka por bi dang chawa ya ben sajan ha ki pre ki ba ki ya dalang sajan ke ya tho ke ni kristiso ki tho ke ni gospel lese hakapor ba kilik thiet li silik tada ki kendo yano le se ki ta kho yana ki poi ken ni ka bakin pen saprang ya kata ka gospel juga jipet im ka bagi yo ni ba Jesus Christ kadai kan ni ken ka bo pol umut akwa man ongi piru kan mau le se pi ombaro bo ble lo khat ye ka bagin long kita ki preacher lade kita ki nang lap ki bayeng kum les kum ki evangelist rekani ko way ngangatip bo bleu la IP ki ketien ban keren ya kan kubor bo pha shiki way pat let's say kam de than e opinion kum ki evangelist ne ta ko pikren malakas ni pat kini ki parang nge ki opin sa preng ki ta gospel hakani kurkom ki yo men sem ken de ka por ki I ba uni ubreu ubakrau juga jinget belum absolut pol ulah yang set pendi kani kalau I men sem jeki ban keren nang ni sekmat kenem perkatso ya kata ki septing ke bagi septing baru kata kem perkatso sepang jong kata ke ke ban jala la ja bagi ya le ben bisa priang yang sa sini ke gospel juga jing penem kalau wan ra ke jing isi jong ki ju tu ben an priang yang gospel kem perkatso ya kata pet uni u sekri jong utrai pet uni u apostol u jong ukres u neken u lang slur wat haying bendiru dan keren te mangini bam dan haying mendiling di ben keren layo jing slur way bala man mudur mau ubrio ubadan haying bendi un I men sim ya ki bre ki bam sim dan haying bendi kani kalong ke bakla tam ha ga jinge dai jong ni ki brio bau brio uba dan hapdeng jong kata ka jinge boleh se ubrio badan hapdeng jong kata ka hak ka un ut un nam un ut un yam un kuslai henre chom long kum ta uni ubrio la lek no ula ai men sim ban kita ki brio ken ki bam chat khom hato ka jing im jingi kalong em kum ta ko belong absolut pol kadau bara ko belong you absolut pol ya ko un takot siya kani kar kom im nakadaw ba mau wala pelit chimut ken ha kata ka jingkaman gen ko ba Chris u ai ka jingkaman gen ko ba ka perthai ka ai
Karena ukmen wala don hayeng bendiru. Ukmen wala na jam sakum kenjeriru. But I mean same wala pedeng jong kajing sakte sakum kenjeri kajing wala pedeng jong kajing long bamlat lot kajing dan I mean same kini kibre kibalat lot. But kabakam sutunat susu kolong ba mantat ban kerennya ke gospel lah kita kisipai kibe te sakte kat lembat lene laha kibre wan meni kedo yo halak siu mantat ban kerennya ki lada komune mantat ban keren balai memangingin mantat ban keren balai ngin bertobot ikini ki mensem ki balalet ya ke ban keren ya ke gospel syaki babon lingba kajing yok mensem dak bagi pech op balai bingir yok mensem nang ni the crowd juga jingat benar. Tu yok mensem wanelap ukres sedang ka yeng kesan bejang pi sedang lagi kon ki kte pi sedang ki be betan jeng pi sedang lagi para bitre bekta pi sedang lagi ki por jor pi sedang lagi beri pi kedo keren sikit aku tien Jepang jong Kristus. Abu wana tu nya poi shakaway ka lesson magani ka lesson kadi ka ba ngakwa i ka ba pinpuli bagal nong rukum ka jing duai ka jong pi hakmat jong trai tu inong lang way arlai ngan pelong ni jing kendo jangal ni jong ti way ha ka jing im kum ka jing ai men sem but ka jing pin slur banyalap ye ka gospel ha ki bri baro kanangot na pedang jong pi ki ba shem ki experience ki belong negative ha ka jing im jong pi kum kalat jong ka jing ai men sem melode kum kalat jong ka jing pin slur ye lade banang ye lap sisu ye ka gospel Sikiway per ki para mensim. Upol dan yang bendi. Upol usak kom ki kenjeri. Hara usyam ya kari ke experience ke jeng Kom kata kalat man I mensim ilade. Kana mulak man I mensim ikiway. Kom kata kalat man pensilur ilade. Kana man pensilur ikiway ruk ban nyalap sisu ke gospel ke jeng Kristus. Kajing im jeng upol kalau kanuk sab hai kajing im jeng ni lagi ni kisiyo mentah. Ni dan apa yang kita kendo kita balai pojat ni experience yang kita ki negative experience ke jeng ke jeng ke bang ni masuk ke bangin batai Rai, hatung ni selane menyin pertubut kembali Apostle Paul. But I'm in similar day, but seluruh day ling baju gini kendo pandang ya lap sisu ke gospel. Lara pilong kum ta pidan haka ling bu Apostle Paul dan. La pilong kum ta pilong kum ni ubrio ke Horatio Spafford ubatao itu kejirwa it is well with my soul kalabyang hiya nga kabangi translate ha kejirwa ka si spasan menen apa sedang alapin sngap ini kejirwa it is well with my soul it is well with my soul kalabyang hiya nga girwa ini kejirwa kalam na school to ye ka story jong ka jing jong uni unong to ini kejirwa uni unong to jong ni kejirwa ubulong uheresyo long ba hakasnam kat praspa nyu puway ukon chen rang ba morwe chung ulayap no nangta hakata ka ju kasnam hi long ba ka ding hapo Chicago limbi bangitip ka Great Fire of Chicago kalabam dono iya ka jingdon jing em jung uni ude lawyer baru deru kunja businessman baru deru ubanget ya Chris but tang hadin asnam kay ko baja hadin asnam jeng kata ka jing kendo ka jung ye kini ki artli jing ita ko aga jingem long ba udah ni ka jing temu ye ka bu net ye ka ban likai pangat sepo ri England but ban pendep ru ka kamram gan ne ka ban kershan susu ya ka jing trai ka jung uni u DL Moody la long ka man jung bleng su ya kta we ni DL Moody ude we ni kita ngelap o bakrao ki por min shwa ka por bo ni u Hiroshima em udah temu ye ka ba un yarap yung ni u sikre jung trar kamjo sita spo saka kam ka ba u prinsipeng gospel te
Kajaring kat ba kadang kata ka jinging Slam jung ha ka kam business jung ta ka ba khado la nang ong ya ka kurem bat kita ki samut ki khun kin thai jung ye ka ba kinang ya shakmat kidang let no da kata ka jhach bat sawan pat da ka way pat ha ka sing ba bot da ke ba jal ong ba kat ba kata ka jhach kadang let long ba klai ka tum ko ya ka jing at phulong but like kalapoy ka ba kan ngam bat la ban pen im lala an pelat im tang ya ka lok chu bat baro samut ki khun kin te chu ki ya ka lok chu ka kerteng ka ana spatford ka ne ka dur jengka but uneu brio ulayo ya ka telegram ka batho ka ne ka ana ka bong safe alone what will I do pa ini kitin safe alone jadi kitin di bapong nam ha chu ka kitin chu ka ne ka brio ka bolong ka ana spatford hangrai ka ba kampong nam su ka jingruwa ka jing brio lo ma kata ka ha kata ka jing ya snow ya kata ka kubor ula persang wut ya ka wan me kan do no ya la ka tengah ka bang api ya ka bon shem ni kan do bon yo petengan ya ka kat bodak chong kata ka jahat ya ka ban poi sha ka ni ka jaka ka baladan ni ka tengah chu kata ka jahat ka ya ling ba na kata ka jaka ken ka bangam kata ka lieng ka basyong kani ka tengah begini ki khun chu ka bela yap no bat kat banang ya nya kata ka dia kata ke Duriau Atlantic Ocean miau wala poi i ka shna itu ke jirwai wala poi ka tho itu ke tin i ke jirwai it is well with my soul on kalabiang hi yanga along ko kom noro a story jaga jing imu jang ni upre kai tho wala shem ye ke jing kendo jaga jing im ka jing do no ya ukon ka jing do no ya ka jing dan jing em ka jing do no ya la ki kun kan thai ju baro season do kum kalat ban ai me sem yo bi ben pech show try kum kalat ye ka ban na pisa plan ji show e ka gospel but kini ka jirwa nyerwa ba te te nyerwa kan de tepat ka story kasha kan puli gini kitin jing ruai tang ka tu kan ni khot ha ka kitin khasi ka bala translate ka jirwa ka jing ni jing sup kum ka wa ka ba tu jing sup jai kabas ngau si om dan hangta laja kumno to hikai atrai banyo jinghon kamen sem janga kalabyang hiyanga kalabyang hiyanga la usoi tan wele persya yanga la jingjin jar ki pin sitom ai jinget ukres kan sinsha da sisha kalong ka buram ya ujunam kalabyang hiyanga yaki pop janga ujisu ulasim ulaket hi yaki baro yaki la sanar pna bat unong penem to yaro you try to yaro yame try ngan up namar jingwan jangme on the depth ka jingya petong aba angel on put ka tu roi jangme a ka buram yang ka salong mano mala wan thao ye kum kini ki roi apne kum kita ki situation apne kum kita ki jingya kendo aram dei ki brio kan ki ba shim ye ki jing kendo jang ki ba shim ye kita ki jing ki experience ki balong negative aga jing ki kum kala banang I mean same de but banang slur sisu banang jam sa perang nagmanta ban pindan buram ya ka kerteng ka jong trial play ujong itang ta kita beri ki balok ko apostol Paul ki bala ta ko bi chen wai kum no manga ma pipa hato ko ki pra mangen hato ha ki jing do jong pi bala pun thang man sem ya pi bala pun pat do no ya pi bala pun yam ya pi ki ba pi snow bom dan man no bala ya ka masuk Spanya ka hato ko mita ki por pi poi na em ya kan I sem la de but ban pin chlo la de ya ka ban nang pin sapreng ya ka kubor jang ka jing ai e jang uplay siki wai pan pol le
uherisho le ka anaru ka le kumno mengipan bat kumno mapipan play khat ini pengen le ne ka tu blame khat khu pi bat ini kintir kumjo television jingkle pila ye ka bupin pila ye ka bupin shu text lene pila ye ka bupin shu on mute yo mic chupi pila ye ka bupin kali television jingkle kan ap shipang la ship to yo pat ngin sekta so ye ka khat ka ba san ter but kalong kai ke ke masuk tunat pa lasim tiyo lay bling on bustunat na marupol wang dan gibreo gibela pat da kani garukom bat da katay garukom dan gibre gibelap da kajikmu babha da kamusim go bakut bat dan gibre pat gibelap da kamusim bom kut wang will I care about that hato ngan pelet jimot kumno ki lap yu kures ya katay sakta lasim tiyo na bi jikli jikpi pila ay gaba pinchu chat nane pila ay gaba pinchu uh, unmute Tola da pimdan so sisin biang pat ngai kublay pi baro haga kertay nga jong tra jing yu discuss to ublay nang kerku shu ini kikintin abi ni kintin kilim long ta kikintin kiba mga pi ngin shulong tang kinong sngo hada kilong kikintin kiba penki nga pi bingin long kinong le ka kitin ke suko ublay unai bore pi ye ka ba pinang long shu kita ken kiba nangay pin sa preng ka gospel jang jing e jong blay nadu menta hadu kisngi ken kibo try on sha na nga pi ublay shibun Lamla kerku keteng try.